Hello paralok, good morning ïa phi baroh kiba peit bad ki subscriber jong nga. Te mynta te ngan ong ïa phi bad ngan kylli ïa phi bun na phi na pdeng jong phi kiba nga la ju pynmih ki video ban pyni sha phi ba phin ïa vote, hynrei bun ki bym vote. Hynrei had bun kiba call ïa nga te nga ju kylli ïa ki, phi ju leh speed workout ne kumba 800 lane 600 meter haduh 5 sien, 6 sien. Te nga ju kylli ïa ki te ki ong em, im ju leh kumta. Te namar nga pyni kita ki video jong nga kiba nga shu leh speed workout kumba 800 ne, te nga ju leh ha kane madan jong ngi te nga ju leh kumba shi 900. Te nga ïa phi nga buh kumba 600 ne 800. Te nga ju ong, nga ju pyni, nga ju ong hi ruh nga la ju buh itu ka routine kumba 800 routine nga ju buh. Te phi ju leh ne phim ju leh ne, te lada phi leh te sa comment, te lada phim ju leh te sa comment. Te ngan peit katno phi ju leh ïa ta ka speed workout. Ka speed workout te ka long kaba donkam ïa phi ba phin improve ha ka stamina. Speed workout.